Kum shi bynta ban wanrah ïa ka jingsynshar kaba skhem bad kaba janai, u Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council mynta ka sngi ka 8 tarik Nainohprah, u Bah Titos Chyne, u la aiti ïa ka sanad sha u Bah Pynskhem Borlang Kharwanlang ban pynskhem ïa u kum u Sordar ba thymmai jong ka Elaka Mawmluh. Ha kane ka sngi ba aiti ïa ka sanad kaba la long ha kamra treikam jong u Bah Titos, la sakhi lang ruh da u Bah Jambor War, uba dei Executive Member ba peit ïa ka tnat Elaka, bad kumjuh ruh u MDC ka thaiñ, Bah Tieñwel Dkhar, lem bad kiwei ki riew rangbah jong ka shnong Mawmluh. Nga u Pynskhem Bor Kharwanlang, mynta ka sngi kaba 8 tarik jong u bnai Nohprah 2021, nga mynjur ïa kitei ki kyndon baroh haneng bad pdiang ïa ka kam Sordar jong ka Elaka Mawmluh kumba la pynkhamti. Na ka liang jong u Bah Pynskhem Kharwanlang, haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u la ïathuh ba ki mat ba khmat eh kum u Sordar ba thymmai jong ka Elaka ka dei ba un peit na bynta ka jingbha jong ki shnong ha kiba bun ki liang. Na ka liang jong nga kum u Sordar uba dang thymmai jong ka Elaka Mawmluh, uba ïoh ban pdiang ïa kane ka sanad mynta ka sngi, ki kam kiba bun kiba kum ka shnong ngi dang dei ban trei shitom na ka bynta ka development jong ka shnong. Te tad haduh mynta, lehse ki lynti ki syngkien kiba dang bun kam shibun ban develop hapoh shnong poh thaw jong ngi, ka um bam, ka um dih, nangta ruh ïa kiwei pat ki jingdonkam kiba ka shnong ki long kiba donkam bha khmat, ïa kaba ngi kum ka Executive Member hi baroh kawei ngin nang ïa pyrkhat ïa kaei nangne shakhmat ngi lah ban ïatrei. Ka jingeh kumba ka long mynta kam da don shuh kano kano ka jingeh kaba haduh katta, namar ki Sordar kiba la leit noh shuwa ruh kiba la ïatrei shitom na ka bynta ban wanrah ïa ki bha ki miat hapoh shnong thaw. Te hynrei na ka liang jong nga ka shu long ban shu bud ïa ka dienjat kaba ki la ïaid ban pyndep ruh ïa ki kam kiba sahteng ïa kaba ka EC kaba mynshuwa kam pat lah ban pyndep. Kumba la pynkynmaw kaba dei bad kane ka MCCL, lyngba jong i Sordar ba la leit noh, i Acting Sordar ba la leit noh, ki la trei shitom bha hadien ba kane ka cement factory ka sdang ban collapse lane kyllon kumthe. Tad haduh mynta ïa kaba kam shym la ïaid shuh. Te hynrei haduh mynta ngim pat ïoh kano kano ka sign lane kano kano ka dak ka sien ba ngin ïohi ba kane ka cement ka jong ngi kan function noh. Te na ka liang jong nga ruh nga shim ïa kane ka jingkitkhlieh kum u Sordar uba nang thymmai ban nang bud dien ïa kane ka kam kaba dei bad kane ka MCCL. Namar ka jingdon jong ka MCCL hangthie ka la long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka shnong Mawmluh bad ïa ka thaiñ Sohra hi baroh kawei. Te ba lada kane ka cement ka khlem noh ne kam treikam shuh, ka mut ki jingeh kiba bun kiba ka thaiñ hi baroh kawei kan ïakynduh. Kano kano ka rai kaba ka sorkar ka shim kum ka Elaka Mawmluh, ngi la dep ai ka jingthoh barabor ba ngi pdiang ïa ka tang na ka bynta ba ngi lah ban ïohi pat sa shisien ba kane ka MCCL ka la ïaid biang. Ba dei pat bad ka kam tourism hapoh ka shnong Mawmluh, ngi don mynta ïa ki artylli ki jaka kiba ngi la pyntreikam. Ba kata kawei ka campsite kaba ngi khot kyrteng ka Highland Camp. Bad kawei pat ka dei ka 100 Waterfalls, ïa kaba ka shnong ka la sdang ban pynïaid lyngba ka society, ïa kaba ki dkhot ki jong ka hi ki dei ki executive member jong ka shnong bad kiwei kiwei ki rangbah samla bad kynthei napoh ka shnong ka thaw. Te ngi don ïa ka jingthrang kaba khraw bha na ban kyntiew ïa kane ka tourism hapoh ka shnong ka jong ngi. Bad ïa kane ruh kum u acting, kum u Sordar uba nang thymmai, ngi sa nang lah ban pynbha shuh shuh ïa ki kam tourism hapoh ka shnong ka thaw. U Bah Tieñwel Dkhar uba dei u MDC ka thaiñ u la ai ka jingïaroh ïa ka Elaka, namar ba kane ka Elaka kam ju pynlong election hynrei la shu ïashim beit tang da kawei ka sur. Local MDC nga da sngewtynnat palat haduh katta katta, nga da sngewkmen eh. Namar ba saw term nga la long MDC mynne. Dei tang hangne hapoh hima Elaka Mawmluh ba kam ju don kano kano ka jingïaleh election, kam ju don kano kano ka jingïasngew pyrshah iwei iwei, kata mut ki long unanimous beit. Lada ki la mon ïano ïano ban ïajied, lada ki la mon ïano ïano ban pynlong Sordar, unanimously beit kajuh ka sur. Te ki lait na ka campaign election, ki lait ïa peit khmat, ki lait ïa ka jingïatrai sniew, ka jingsuba sniew, kumne kumtai, te mut da kajuh ka sur hi ki ïa mon beit ne. Te kane ka jinglong jong ki ka pynlong ïa nga ba ngan sngewtynnat bha haduh kata kata ka jinglong ha Mawmluh, ka jinglong ïatylli jong ki barabor na ka por sha ka por. Te bad kaba kham sngewtynnat shuh shuh ka long ba ine ex Sordar ne ruh i don lang ryngkat bad ngi mynta hangne, i Bah Pring, i acting kumba ka long mynta te ine im da khlaiñ. I don ka jingshah sumar te hynrei itu ruh i wan beit. Te ka jinglong jong ki briew jong ngi, paidbah jong ngi hapoh Mawmluh ka pyni ïa ka mynsiem jingïatylli, ka mynsiem jingïatreilang ka jong ki. Te nga kyrmen da ka jingïoh ïa ka synod mynta ka sngi ba lyngba une u Sordar ba thymmai kin ïoh ïa ka EC kaba thymmai, kin ïoh ïa ka jingtreikam kaba thymmai, nga kyrmen ba ka synshar ka khadar hapoh Mawmluh kan ïaid beit.